Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po ania Fire Brigade Shillong. Regat bat ka Fitorium. Kadukan ki tiar kilan met ka babhatam. Hakador ka babin. Hadien arpu wai teliki Snem bakala pentunlun haka jing ai jing syakri ban sam yaki umpo liu jing start syaki kena school. Ka Puriang Secondary School ka badan haka shnong Puriang. Ha ka arpo terik urumpang arazar arpu wai kala yok ban play yaka building ka ba Thymmai ya ka bala shnapan he ne ka pisa bala mang da ka Khasi Hills Autonomous District Council lingba ka excluded area central scheme arazar khat khandai arazar arpo ka bakot sanlak tengka. Yagani ka mang tengka la penyo da uba Pynïaid Syiem ubalongru UMDC jong ka Sorangkham constituency bat uba dairu chairman jong ka yeng dorbar thau an jong ka district council ubala play paj ba yagani ka yeng building ka Thymmai ha ka jing sakhi lang jong usordar ka shnong Puriang uba bantai mukhim ka headmistress ka kong merciful melim ngam ki reurang ba ki longkmi longpa ki nong hikai school bat ki wai pan. Hagani ka sngi ka school managing committee jong ka Puriang Secondary School kalapun ko burom ya uba Pynïaid Syiem ubala shimkhia ban pun orlong ya ka jing ang note ban shnapan he ya gani ka yeng building khnang baki khna school kin light na uslap bat kala air ki baju penthot ya ki nong hikai bat ya ki khna school hakapor liur unong yalam jengi uba treshi tom bawat ya kilat kilinti kumno ban wanra kabha kamiat kumno ban wanra ka jing no senjang nakabenta ka imlang kasalang ngakan mau hakapor ka bangadang kham khna nga sya snyo ba kidan ki ba yakren ki ong ba ka UMDC kamot kimdan ki aka kimdan ka scheme ladi kimdan kanu ka sanction desi ka ba government ka la ban pinyo ya ki jingarap ngakan mau ki por ki bangadang kham khna henry PE hakan ka por nga ngadap daga jingkimen baling ba ka por ka barit tu i kum UMDC ilala katni kumba PE ban shna lani ban ai jing yarap ingi nakabenta ban shna kiti kamera kelas hadu lai kamera barkalong ke aka ka kam ka ba desi ublay ulaklan ling ba jingi ban pekil pangaya ka ni school namar bunsin nakapor siya kapor aba ngada ka ladi ngam don kapor ban de ikindo bi ngishu ya WhatsApp aka badan kam kalalong bet ka kam kata ka pen bangidan kata ka jing tri lang midon kata kacing tri lang kum kinong yalam nani kum kinong mikmat i jongi but hagan ni kapor lesi ngakan tu ye pi ki me ki pa kinong shnong kit khot executive committee jong shnong managing committee ba ngidon kami ya kata kacing tri lang namar ki aki baret lesi MDC jongi long tang upri baret hakabor mengino compare mengino jor ba kita ki wei pat ki MP dan ni ki MLA Nreng oi feeling ba ka por ka barit ke chong i ala kat ni ban penlong yang i hakan ke si bangan yang supai fi om na ko wi ka da kung bang oi fi ndai na ka benta bangin pleno ya kate ka kamera class ba sa shi phangin sa pen bana by MDC jong i yo ban pleno ya kate ka kamera class ka Thymmai ti ngai scam ba ki ba ro ki ni ki ching tre si tom chong phi ki ching yarap ki ching no senyang chong phi na ka benta ka ni ka school snong chong ni bat ka snong ru kan yo i ya ki kamba bha ki chong ki ba phi nang yo phe shu ya uso chong ka ching chong bat uso ba thiang phi nang yo deng na we usnem sa we pat usnem ala ai na ka scheme MDC ka ba naka excluded area central scheme chong Syiem archa ka khandai arpo kumba sanlak la ai gani ka school nakabenta ban pen shna yakini ki kamera kelas ki badang donkam hadu kata-kata nakabenta ban rung ban syong ban pule ki kena school hak chong gani ke school te kala long shisha ka chingyarap ka bakraw ngamentat ngawan kiu shatisha school ngawan pet kadega school ka balala ban shna hak area ka bahe ha ngangit se katuka chingshna kanam duna shu yaki lailane south leki classroom blayo te khuble shibun ya managing committee ya kashnong ya kabala senran bat la yadan mentalan namtan penbet penbiang ya ketiga ya school la siang ya ketiga school kum mangala ban sungtu nadu Snem arhacat kalong kumno ba kashnong he kan la ban pet ikitu ki long yeng ki badang duna kayo kakot
ba ki keme ki kpal se kim kot bor ban bu school ki khon ki chomki haki school ki bakham riam ka bai school te namar takadao kalami ka jing perkhat na ki nong ilam shnong haki tu ki por ba ladan kam nya kawi ka school hang ni popuring ba kata ka school kan yo ban ai ka jing shakri hakabede ban penang pensat yi ki khon ki kte chomki nong shnong popuring nakamanta ki badan hakaling ke cingduna hakayo hakot ngasoban ai khuble karpang yikitu ki nongilam shnong ki bahashwa men ki bala perkhat yekane ka nongrem ka ba kin seang yekane ka school tong ini ai ka cing thap khtai ka bacham namta kine ki nong seang jone school sa sautli ki snem ngin sayo ban rekhe pat yekata ka silver jubilee lene kata ka cingdap arpusan snem jong cinga lente jong ni school nang ne shakmat mentadi usnem archar arpuwe kain ka bangin nang perkhat lese ka bangin le namta kani ka saus nem banwan te kata nga i akaching start jong ka darbar shnong puring i akaching start jong ka managing committee ban perkhat nakaling chunga ngandon rekat ngandon hasenda bat kano ka chingtmu ka babha namta kani ka school naka kernet ka bahenro hapo ka artikel arspa sau pusau trong ka constitution trong ri India la ai bor lingba ka constitution trong ri India ye ka district council baki MDC kinla banya site banya tai banya wanra iki chingmot ki badan kam nakamanta ban wanra iki ching thau an ban yada ya ka riti ka dastur ban yada ya ka khndo ka ship ya ka sinshar ka khadar ba kiwe kiwe kanai kalong ka bakarpang hadu kata-kata nam ta kacai penro kacungi beliang ong kunta namari pe ya ka khndo ka ship ka bangi long trai he mangi om dan he kiwe pat ki cela baki long yeng long siam ki ro shimiat kin long trai ka khndo ka ship henry de tang hakini ki benta bangi doni ke district council bat kerpang ya ka cela mekhalia bang mangi nginot banong bangila banong ba nga ngalong try ya kanika long yeng nga ngalong try kanika nong rim yeng ka bangadan hapo shnong puring nalor kata la ai borling ba ka district council bakandan kata ka sinshar ka khadar ka kum ka riti ka dostor chungi khase ngidon ka district council ngidon ka darbar lane ka hima ka ilaka ngidon ki darbar shnong bat ki rai kiwe kiwe namar takadaw bangi sala banyo ye kata ka imlang salang ka badan ye ka sinshar shnong sinshar thaw ladam dan ka district council sordar nimlong sordar nei nimwan shong hang nei Syiem Dr. Balajit balong pa iem hima khairim inamla banlong ipa iem jongkani ka hima namar bampat pen kubor iki nakata ka constitution henry kabas sultanat kalong baladan ni kini ka borling baka district council bandan kini ki kendon sinshar khadar kat kum kariti ka dastur ka chungi kisi po ri India ki bakraw habangi pule ka kot history menta kita ki yeng siem kilalong tang ki chaka chungok kai perthei chongno re chongno kiladu no ka sinshar khadar namar umdan ka chingyadai ki na ka constitution henry hangnei ngidon ka sinshar hima ka balayadana ka constitution hadu kat menta ngidang yo ikan ka sinshar hima sinshar Syiem nakaling chonga ngamkwa ban kular nen hani ka por henry ngakwa ban yatrelang bat ka school bat ka managing committee bat ka shnong let's say kata ka ching ang note bat ka ching e chingai ka chong peba ladan kam ban regularize ikan ka school tong ini yatrelang ban poi syakat hom ki kamera kelas ke building ni don kam ngapet ikan ni ke saudong saukun hapo chong ni ke school kalong ke bai internet hadu kata-kata kamadan ngiladon sakumno ban penbaha ke surok kalentai singkian kumnon penbaha ke public toilet nam taki kena kumno ngin yo ka bakhuat kena bakinam yo ke cingpang ki ba per kanai ro de kawe ka ba kongsan bang bangakwa ban ye ka managing committee pha chingtho se le se changa bangan yo ban perkhat da kino kilat lentai ban yo ban ai chingirap namta ka public toilet ka bakhuat bar ka ba internet kat kum ka chup menta khnang ba kanam dan kanono ka chingpang chingstom
kaban kata iki kelung kena kibawan school hakani ke school nang ta nginya persyang benya trelang nam ta kabit kabiang jokosnong seba duna ka pentip syana nganyo ban pentip syaka PHE department baki hap ban le stom ban penyo ya ka po school nang ta ka boarding electric sekiwe-kiwe kicing don kam kat kabala ya ka ba nganyo ban ai kata kacing syakri babhatam kat pangadang long MDC hakani ke constituency hakabide ki skill development program nakaling chunga kloy ban yarap ban pha iki officers ban pha iki resource person namta ki ba biang bakin yo ban ai jing hikai hakabide ba skill development ngidang duna bha menta habide ba phai shakaroi kapar ngidang duna bha kiba ginyo lese ban siang kam siang cham ka siang kam siang cham kalong buon benta ngan shu anuksa khendet kawe ha ka bede ba kare chingrei kane kare chingrei ka ba kongsan hadu kata menta ko mangipet haba kipai ba kibam dok sning hapo Meghalaya kibam dok sir po Meghalaya kibam dok kha po Meghalaya baro kitu kicing bam dok kichong pei po Meghalaya kide kido kibawan nashabar chong kecela Meghalaya mut kacing duna palat kata kacing penmi kini gido hadu kata baka cela Meghalaya kahap dan kaman thiet nabat hang ni dok kadan kacing duna lese ki khna samla ki bla pas bha ki bla biang bakin yo eka training ka babiang bakin la ban siang la ki chong ki kam ki cham ki chong ki namat kadang akentu iki samla shnong ro ki bla dap iching pule sobha wat iki training ki babiang namta ban la ban siang kum gini ki chai kam khnang ban long kaching mentoy hakayo kam yo cham bat kayo kakot chong ka shnong kan ra kan kento nadong shnong Yo ikan ikas ni ya jins pun mensi